Kidon kiba penkrea da kiding Christmas. Penkrea ki Christmas cake. Perkat bat kemit lagi pang Santa Claus. Bat kijing ya ai sobha ba mark liang kum ki gift. Ho kini barok kidi kijing la baso tonat gunu bat chingan bat pen ipu ipiang ya kijing rake Christmas. Henry ke pat de kijingmut basisha jong ka Christmas. Kijingmut basisha jong ka Christmas kade ka kubor ka babha shapang ka Christmas. Bat ka sedang na ka kubor ka basnio hakikat tu kan ni ki benta. Ka perthai kade ka jaka ka bal adap tang da ki kam snio kum kijing ya penyap. Jing ya bisni ki kam bamsap ki kam jing perkat batang yelade kicing lanat kicing jenjar kami bunjat na kikam sniu ter bat kicing jia basose henrai hak apa sedang juga pertai pada kamlong kumni ka bible ka yathu ingi ba uplei usnai ka pertai hak kicing bha ka paka bat ka pertai hakata ka por kalong ka bajanai haduk kata haman la barok kilyang kamut hak ka sedang juga pertai kampat dan kicing